Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginongilam snong jong kathan Shakoy Kuna Ribhoy District. Apo kalama jong Joint Action Committee Umdap area. Palawan ban senran lang nado ki long kemi ki long kpa mat ki samla. Benta kasengi kah nyo tarik unai wing de kajing smokia kilami syakman. Ban leje kendo yoba Emperbot Executive Engineer jong katanat PWD Roads Nongpo Division. Banyak keren halor kajing sneo papalat put jong kesurok paham mau lain arpomer Shakoy Kuna kabala bu yi kipat ba kate katanya kajing bat jing jinjar. Kini kajing let ban kendo yu tu engineer katanat PWD kadai hadin ba kate kesurok kabala dat ban mang tengka kabala yo ban pentrei do ba Sunshine Saukme ling ba ke skim Pradhan Menteri Gram Sadak Yojana kajing jingai ka ba 1.4 kilometer la shu e khong reng klem de pendap setia minta la shipho benai lenter. Kadau kepada penbitari ki paj ba hado bagi haban mi paj ba menta kasni kadai hadin ba utai kontraktor ho benai no pra jong snem arajar arpulai ulas sedang ban pentrei ketika surak tang da ka syuklong ni ke surak ka rim bat e khong reng klem le e issue ka bagi paj ba ki haban ma jing e sikat de e hagalait ka wan kham tam ha ka pang ka shitom. Haba keren sekilat patai kubu oradin kejing ya keren baru EE ke PWD Nongpo Division uba Lawrence Nongrum Chairman jong ke JAC ula ong bana kalian ki paj ba bat ke JAC ki aipor shita yo te kontraktor ba un sedang ban pentrei biang ya ketika surok bat ban pendep haswa jong benai leber jong snem arjar arpusan ya ke bana kalian te engineer ula kular ban simkia hak ban betha yo kontraktor ba ude ban le ya ketika kam mardor kumbalat dawa de ki paj ba. Shusho ba Lawrence ula berthenru ba lada utai kontraktor umla satya ban le ye kita kijing dawa jong ki paj ba bat ke JAC kum ba kila da ban ai de kijing tho show executive engineer kin sa shim de ki wei pat ki senjam ki ba khamting e persha yo utai kontraktor bola le kam ka ye ka kam bat bo jing e ru ya ki paj ba nakaliang kilong kumi ki baken thop ye ka kong ti nong shli ki la pen pa ba ka jing mi paj ba man takasngi kam dei satya banyak kedok ti ni ya bishni yano henry ki mi de ka jing sim khia halor ka jing e ka ba ki paj ba ki ba yat ba yang lingba kani ka surok ka ba ki paj ba ki haban man. Jong ka Joint Action Committee jong kathain Umdap area rangkat kajing sendan lang ki rangba ki seng longkemi bat ki seng samla jong kadong bat kathain hadin bangi layo ya sibun kajing ujor kajing ut kajing nam na ki pajba jong kadong bat kathain hakabai dei bat karukom pentrei bat kajing penslem ya kajing pentrei ya ka project PMJSY kaba na paham mauleng syadu sya Umdap kabadon ya ujung jrong uba 1.4 kilometer lasdang ya kene kajing trei how Desember arajar arpulai bat hakajing sedang jong kene kajing trei u kontraktor ulaweng lut ya baro kablak toping kebarim baro silenter jong usan poin kar kilometer jong ke ulunti hadin ba ulaweng ula sange e kajing pentrei menta malu mala la kumba shipo benai menta kasngi kum ka Joint Action Committee rangkat kajing sanran lang jukine ngilayo banya kendu ya u executive engineer jong ka PWD Roads Nongpo Division na ka benta banbu da kajing tho hakakti jong u executive engineer bat kajing dewa ka bahakmat jong ka Joint Action Committee kalong bangin aipor ya u kontraktor hapo sitayaw ban sedang ban pentreno ya katay ka project bat uhap ban pendep ya katay ka project haswa umas arhajar arpusan
Bat ngilapan ru na ka office ya ka DPR ka detail project report. Bakum kinong penyat snong. Bangiru ngila ban page ban kemi ban buddin ya kate kam. Ngis ngokumen hadin bangila yo ban ya kendu bat UX chief engineer. Manakaliang jong ulai ka assurance ba unsim khia ya kane kam bat ban direct ya kontraktor ba sedang no ya kane kam. Kadu ya wai nakaliang ka joint action committee ngila sim ya ka resolution balada uneo kontraktor unfail ban comply ya kite ki demands ki jongi nakaliang ka joint action committee kan sim da ki senjam ki bateng persya yakum kine ki kontraktor Miru rangka baka joint action committee ngiwan hangni om banyak dokti yano om bangia dan kata kajing bisni yakino kino ki kontraktor ki baterai hakatai hendrai ngiwan da kamensim ke bakia ya kajing jenjar kajing mat ngikum ki traisnong hakayat hakapang hakastom kajing jenjar kelenti te habangi pek ya kene kajing tray jong kontraktor hakine ki snong ki dong ki jongi la long thik kumba tray du suman mensua hapor bangim pat yo kasurok kadang biang malu malah ndrenda mentapat nda ilamut ban tray la kho snap lut barok khat kane kadai kajing jenjar ka basa bapalat lada in tray no in kho snap khandiat satray da kho snap khandiat satray ka biang ndre menta la long kumba tray du suman ndala kho snap lut barok khat adin nang ta pada suit jendat kumtu kata kadai kajing snew sabapalat khambun sen ki breu ki basyang basa stu ki dai ki nongrep ki marep ki maryang jongi ki dai ki ba ni hap penmi ki sayo sahat kador ka bangidi kadai kador ka batat ni hap siu ka bai kali pada hakador ka barem teng ki driver banang banlek passenger dan ngilek merwai arngot kinum trek namar balai balak sniu palat usurok ki ang bangin hap siu ka bai kali na umdap ha ar pemer ngi hap ban siu ka bai kali sanspa tengka na ka banta jungi ki kentai ngi hap balek bala arsi ban yo ya ka jindon kam jungi wat tang banlek banlek le ya ka KCC lane kini ki baret ki baria ki bade ki kam private ki jong ki ru ki haban pelut aduk san spa andre spa ta kam dei ka basuk na ka banta jongi ki nong susnang ka jingjar te ngi kerpat na kaliang jongi ki nong susnang ya i chief engineer nang ne sakmat lada ini kontraktor imla bantrai mo ngi kerpat i ba in island na sakiwai pade ki kontraktor ki ba ki bala bantrai ban pendap hak na ka banta utai surak om dei kajing sim kabu na kabanta jengi iwei pe iwei hende na kabanta kabha kamiat jong kinong senang kapang custom ngi khamsuk kalek kawan ha kamiat kayong dan na kaliang jengi kerpat nang nia sakmat balada ikan traktor inam trainer ha kamanta hi u tayo ta kamot ngi kerpat i chief engineer jengi badan buram ba in aino ya kaneka kam sakiwei pade ki bala ban pendep hak ya kaneka kam kat kum kajing don kam jengi